ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise. Ka jingdon ngi video balai pojat bat lai po rukom ha ka YouTube kala long ka jingkur khu ba ka jingmut toy ya ki babon ki brio ha ka persai link ba ka YouTube ki brio ki badani ka thong ha ka jing em ka jongki ki le ru bon ki kam ki ba jingmut toy om tangela de ntai wadi ki para brio kani ka sap kerpang kala pau Shna ha wei Samla ha ka ni ka jila me khalia ya balatip kerteng kum u mar dap lang kamar upashong pasa ha ka shnong sa snyang ka shnong ka badan ha khapot jang jila me khalia bat ka jila Assam ka badang ha papo upur sam jang ka West Gentle Hills District da ka basupet sani bha ya ka jinghi kai jang ka Common Service Center ka badan ha YouTube uneu Samla ulawat banya idala die ban Shna ya u LED bulb ubaman la ka tlew yeng ki jupenan kam ban penthaba jingshai ha ka por min mien ban pen utlong ikini ka jing angnut new Samla ula shem da ka ram ka pasan pawajatangka na ka mudra nak bentaban thiet ya kitar gitar bat ban sedang no mardor ya kini kam ha ka jinge kran ba ka Batisi TV uniu Samla lai tho bayamenta ulala ban Shna kum ba khat artli hadu khat santli ki LED bulb ha ka sisngi namar ka jing tawa ka kam uniu Samla la bu ru sakinong tre da ki Samla ki bra nang la start ki bal shushong klem kam klem jam da ka pasio bayr nang shipotengka na wei LED bulb uba kila ban Shna Setelah ini kami Shna balai dalam tahun Shna barang jadi tiar ngala online lepas nandu jam Shna barang stam ini kami tang ke seni arteri barang ngala Shna ngkonduk masina santri barang langsung sedang santai nekam taksi dengan kamera dan Shna pun dalam tanggal Shna atau dan foto ini. Tet je gini ki tiar kita bro ban Shna balat ya ka bang sim ya ka lun na bang ya ka schemes mudralun kumba sampro cari na sim ya ka lun na tet no ini ki tiar kalong jingira sibanya bangalang penhe ya ka kamai barna termen skemru bagi pada badan marjan bagi bagi partisipasi na skill makin sa wan ban tip yang di balai dan siasi kita ingin balai iba very good quality dan kam ngamla ban le marwe dan kam ginong irap dan kam arut ban le ne kam arwe tiga kam simpori ban ngamlar ban le na kam bero sisi ngasi me kam bagri tangkum ka patang namar kadang don ki kam ba ngan pendat namar bang don kini tukang cyber ngap pet bero sisi ban juga bero ngada hapai komputer training yaki kena ketaruh di Lembajong CSC Academy in Education and Training Center. Terkadang jawaban
le ini kam tang men ada bang lakam kam untuk hinyau pice kerap pice train kam arkenta lain tak yang hikai ru amdon ba hikai nga kum ban wiring kum ban Shna ini balan drenga shu page na ka YouTube ngasing na page ni YouTube channel jong ka command service center ngapit yang ta nga kat panganang page nga kita tin lawan han cuma perkajangan long kembang ala latilupa ta tang siwan kinitir ngala lahi ban assemble lagi gimta gidan haduh lais gimta gidan ngala gimta kitir di bang dan gimta gelong ngala ban sinat lais pa terli gini LED balat ba kendai wan dang yu iba ga ya jauh dan ngan sa berkat ban penhet ya kena kam tak ba khar ya kbi parti parlok ke balon kam bamranjam kang bakin ya kicu ya pelipor ba social